khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah na ka shnong Wahlong kaba hap ha Shella, ïa uba la tip kyrteng u Bah Lahdor Khongngai, u la mynsaw jur na ki bynta jong ka khlieh bad ka lbong na ka jingshah tied u tyrnem bah ha uwei u rangbah ha ka miet jong ka 24 tarik u Risaw 2023 ha phyllaw ka ïing sah jong u ha ka shnong Wahlong. Ïa u Bah Lahdor Khongngai la pynkit noh marmar ha katei hi kajuh ka miet sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar. Haba ïoh ban ïakren bad ka kurim jong u, ka Kong Eliora Nongbri, ka la ïathuh ba ha ka miet jong ka 24 tarik, uwei u rangbah briew la wan ban hella ha ryngkat bad ki ktien sih ktien sang ha phyllaw ïing jong ki bad byrngem ban shoh ban dat ïa u kurim jong ka. Bad hamar ba u kurim jong ka u la mih da ka jingthmu ban leit ïakren, hynrei u la shah tied u tyrnem na ka khlieh haduh ba u kurim jong ka u la kyllon ha madan khlem tip briew shuh. Ka la ïathuh ruh ba halor kane ka jingjia ki la dep ban ujor da ka ejahar ha Sohra Police Station bad ki pulit ki la ïoh ban kem noh ïa utei u briew ba don kti, hynrei tang katto katne por ki la pyllait noh. Ka Kong Eliora Nongbri ka la ïathuh ba na ka liang utei u rangbah uba la don kti ban pynmynsaw ïa u kurim jong ka u la kyrpad ban ïasuk noh bad kular ban siew ïa ka bai lut ksan baroh. Hynrei ka la ong pat ba lada jia ba u kurim jong ka um lah shuh ban ïaid ban leit trei leit ktah na ka bynta ban pyndap ïa ka jingdonkam ki san ngut ki khun, kam banse ban leit sha ki bor jong ka aiñ. U Bah Lahdor Khongngai u la ïathuh ba u la mynsaw ka khlieh bad ka kjat, ha kaba haduh mynta um pat lah ban ïaid. Ha ka Sngi U Blei, ha mynmiet Sngi U Blei long kita ki nongtrei jong u ki long ki halla, nga ong balei phi halla, balei phi tim sih, ki ong mynno nga khlem halla, khlem tim sih. Hadien pat nga pat jingsawdong, ha jinglong kynthei nga sawdong, nga phone u rangbah dong, wan rangbah dong, ong balei me tim sih, balei me halla. Mem sngew mo ïa kine ki la ai jaka. Ong em, nga khlem halla, nga khlem tim sih. Te la sngap noh, la phet noh rangbah dong. Hadien pat ha ka sngi nyngkong ki leit noh ïa kata ka jaka, ki shna noh jaka la jong, na ka jaka jong ngi shna noh jaka la jong. Te la shna jaka la jong. Kum mynmiet ma. Mynstep. Kum lashai mynstep ha. Ki ayu leit shai ne dukan shai. U khot u ong, "Eh, Lahdor, alim ne, balei me ai rangbah?" Itai pat i ong, "Em, khlem ai rangbah ma nga, ka ai ka lok jong nga." Ong ta, "Bada me kop, bada kop te wan me." I ong, "Em, ngam kwah ban ïashoh le. Ngam kwah ban ïashoh." Da la mynmiet ka 1 baje, wan da ka tim sih tim sang bad lok bad khun, wan bad kita ki briew ki nongtrei jong u. Wan ta u kyntar kata ka kit, te phi sngew ban lait ani u ang halla da tim sih tim sang, da ong mih pha ksew shabar, ong mih. Nga dang ïoh ïa pha da dei bad ini khlem mih, da la phone ïa ki rangbah i ta. Da la dep phone ta pat ki la shim la ïa u rangbah, ki la kylli, ong tang marwei wan. Ta rangbah ruh bapli kim poi pyrkhat kein ban wan bun ngut mo. Da dei la halla pat la ban ini mih kein. Da la mih ini nga ruh nga mih, nga mareh wut, nga kloi nyngkong ma nga ban mareh sha jrong ne. Da dei pat ma sngi ïa ini ba dang ki na mawstem, u shu shim ta tyrnem u bret sha kynpoi jong ngi. Da la bret u kyntar kata ka kit u rung beit, u shim ta tyrnem shu ai beit tlain ngi ne. Hajan mat kut mawstem ban poi ta ba la madan u ayu u ai tlain ngi ne. Tyrnem ini pat i kyllon jran, i lyndang beit kumto shapoh, nangta u bom sa nangne. La bom sa nangta, i pyllun ini shapoh, ka nga pat, nga khyndup ïa i, ka nga ong ïa wan bom biang sa shisien, nga khyndup noh ïa i ka. Na ki bynta ba u la bom? Ki bynta ba la bom dei na shane sha khlieh. Ka jingïa i jong nga ka dei shane sha khlieh, kaba ar shane la bom. Katno baje ei ka jia? Ngan ong namar naduh 11 baje kata ka jingjia da nga khlem peit por ki. Ka la dei ka la miet ka. 11 teng ei tharai, 11 tam tharai ka. Ka don daw ei tharai bad ni. Em don daw ei phi. Da dei ba don daw kumno ki nongtrei jong u ki neh ban sah kum por jong ngi. Hato um lah ban complain mo sha ki rangbah shnong. Lada dei ni shuh, lada dei ba i kynroi, complain ki rangbah, rangbah dong u don de u lah ban bishar, u lah ban ayu. Kata ka por u la buaid ne u khlem buaid ne por ba leh mynta? Ngam tip ïa kata. Dei briew ba dih ne. Ngam tip ïa kata namar ngi sah jngai ne. Ngam lah ban tip. Dei u tyrnem long ba heh ne ba rit? U tyrnem dei ba heh. Tyrnem tharai la don kumba 7 kilo ei. Shu antad ne kata hi. Dei ba la heh. Ki pulit ruh ki ïohi uta u tyrnem. Namar ki phah shim uta nongtrei jong u. Te mynno phi wan kit ïa i sha hospital? Ini mynshisngi. Mynshisngi mynmiet. Phi la FIR em halor kane? Hooid, ai. Sha ei sha? Sohra. Ki la kem ïa kita ki briew, ki wan pulit mynnin, ki wan ha ïing jong ngi ban kari ïing jong ngi. ki la shyiap la ïoh lut kita ki marot ki slipar ki pisa 20 tyngka ba hap. Te na pla jong u na pla jong u ruh ngam tip. Te ki la rah lut baroh khoit, ki la rah ita ki briew mynmiet bad ki la pyllait noh. Phi dawa ne em kaba lut ksan ïa kane ka kali ba sumar eh? Nga la dawa na u ban lut ksan. Kumba u ong mynne ban ïasuk ban ayu da kaba lut ksan nga dawa na u. Ba un siew kein. Ini u ong ngan siew kaba dawai kaba lut bai sep jong i baroh khoit bai ap. Te kawei pat long lehse ine hoi un siew ïa kata mo. Na un siew ïa kata shu buh dai la lait na hospital. Lehse kane ka kjat jong i ba la shah bom ïa ba la thut im lah ban leit bylla. Mano ban peit mano ban bsa ïa i khun jong nga. Ngi khamtam da ka bai bylla ngi ïa bam. Ngi ki briew ba duk da bai bylla ngi ïa bam. Kata kan ka shu jing eh. Lehse u briew mynta ho un kit, un kit kaba dang don hospital un kit. Shu buh da la lait na hospital ruh. Un da wan check up, un ayu ruh, un ai kata ka pisa ka kudi. Lehse ini im lah leit bylla shuh kane ka kjat jong ka la don jingthut ban. Mano ban peit i khun jong nga san ngut i khun mano ban peit i. Kata ka bun shu jing eh ri. Ki dei para shnong ne kumno? Kaba ta ba shongkha u dei u Synteng. Shuan shongkha. Ini ruh i dei ba shuan shongkha ba pli dei. Dei nong wat long shuan shongkha. Ka dei ka shnong i. Mano? Kata ka bas ba shnong jong phi, shnong i. Shnong jong i, ka dei ka Wat Long. Wat Long. Wat Long. Wat Long. Hooid. Hapoh ha Sohra. Ka MP ka hap ha ka area jong ka Shella. Pat jong nga na ka liang jong nga na ka seng kan ïarap lem kan peit lem na bynta jong i ba duk ba suk kein. Kum kane ka jingjia kaba i lok jong nga i shem kein. Na ka seng bhalang ki seng bapher bapher jong ka ri Khasi jong i kan ïarap lem. Ynda jia kum kane ka jingjia para Khasi ym don ba ïohi lem. Ban ïarap lem ban ïakyrshan lem ïa ngi ne. Ngi kyrpad ïa kata kein. Ban da dei ba shoh Khasi u dkhar kata u la poi jin. Para Khasi pat da shoh ym poi shaei shaei. Shaei ka lawei jong ngi kein. Shaei ka jaitbynriew jong ngi kan poi. Kata ngi buh jingkyrpad ba ka seng kan sngew lem kan ïarap lem ïa ngi.